ne ngipling sumhai phi ki paran kerkam ki dekat komiti balang bagi pastor pro pastor beran kamangi ni kapor nangkap phi ki para samla ki long kemi ki long kapa ki prolog projor ke bagi dekat jong kabalang personal ki bekumjur ki we bagi dekat ni we bagi balang ki balak benan kalamangi akan ni kapor akan ni kajing sekri ke bakhadu ke jungi mapukut nusnam aja arpo ngiat nanti dong nusnam ngisem ngi bun ngi jeng bagi nusnam ngai ngai pa ublei ke bola la on plela pa ngi kumni ke bangina ban pengkut ikani nusnam namba kajing sekri ke jungi kum ki kun samla hakan ni ke balang ke jungi takum ngajing samla ngidan ka moto ke jongka ke bawang atra justru pentamai ke balang sedang nanga amen ngijo ang kaman na ba ngi sedang ngi sekri blai jungi takum tang kerpa pi soma ban yang lang man oi ka hakasur jong kejing duai ini yang nomor atra justru pentamai ke balang sedang nanga amen semua bencong ini pendam kejing duai ko kpan jing ba mning long khoi ke teng jome wan kai ma ke jome long kaman ke jome khandong ba mning ngai ngu me trai ke mal ker khui ngi kum ki khun ke jome hani ka sngi hi ba sngi kham tam ni ka snam hi ba snam ha jing ya ndi ke jungi ke ba ngi kendu bon ke jing kerku berkunjung ke jeng ke bangi kum kerja keri kerja iban reu ke partai hibur ke kamat ngi rayo ban ya numba jongka ngi skam me dan kan mak ngi buat kita ke jeng pen kiang bagi jeng pen thotru me dong ding du ba chandu jungi ya ke bangi kum ki bangai kum ki khun jame kham tam ki samla ngi na trai su ban kham jan chame bat ngi yo ru kan kalat pat ada su sin pat habun bon tli ki banai ki bangi na pelong ba jeng sekri lang kum ni ngi dan kadau ko bakhra watrai ka bangin nak man yuk chat kan ka por ya ka bangin nak man boti ke borok jing sekri blai jungi kan ka jing sekri jungi ka bakhadu jong nusnam aja apoi arho ya ka bangin nak man pedeng pan jong nusnam arpoi kendet kenta eskema man kan man ngi nang kisne menta baro ai bor ngi bagi ke borok bagi pendep ilang kiat kum kaman khoi chome kerkui pastor budang buta ka bakhra ka man sam ko bor pen jungi eskem mera don ka mari bat ai bor bagi ke borok bet apreng jungi kelong kebah bame bidang kebentar bang keren apreng jungi kun samla so boleh jengkot kepat jengpam ni pan ni bro deng Jesus Kristus amen ka program hakan kami kelong ni yo organis long ni mis lahundu sangwan ni ban ni lam jengwai mr kan sai bok wajri hadin katang yo ke jengwai lang mati men ilam ngi polis dang bodwai long ni mis sama waklo ni yo ke jengwai kerpang ni mr rilang jirwa bat ngi yo ke jengkren nai proposal bi kolam ngi dan kejeng bakala ka printing ke program di proposal te sistem ban ikut sobhai pi boro asal kejeng sekri jungi kum kun samla ha kan kemien tingin ya chaprang ya kan kejeng sekri jungi da kejeng wai ke bakhat ar bakhat san ka barim ka bakermen ha ublei ablei bajirap yangi ngi kermen ru hame ha eryong ba long jakare ba jakasong bane kapor bakum kawa baslei ki kun bakakit no hi ki her laklet kum jing pos new waja tangmi kasngi oron rew tri kan jurmai khat ar pat khat san hade ngani ke jurmai ngasker pat pa ye kong sama war khlo semua banyak lamingi ko pulis dang bat banduai Ke
Shua bingin lait ha kajing duai an puli ka tu kat ni na ka kot ka ba khut ka ba kraw bat ka ba shisha ka ba phila bat shem na ka Ecclesiastes Philippi bat ka jiduai sang Ecclesiastes balai menengkong bat baar dan ka ayom ya ki ai baro bat kapor ya kajing tmu baro hapo ka beneng kapor ban kha bat kapor ban ya kapor ban tung bat kapor ban rat no ya ba ya ban rat no ya kata ka bala tung Philippi sao khalai ngala male ya ki baro hauta ba penchat bor yang bat kasam basispa kadnyau benengkong bat baar tu yaro yo try pi ki jaj ben rio baro tu yaro pendan berom yo u pi ki kenja ben rio baro na ba ka ba kraw ka jing isne ju u shaphang jongi bat ka jing shisha u try kane junam tu yaro yo try tu ki nyale chu jing dwai ko pa jungi ba hamleng kalong ba khoj ka kateng ka jongmi sisien ba try kan rat ngawan ngadem slang jat ka ba khoj ka jongmi a try bada ka jing e ba ka jongmi bada ka jing isne ka jongmi a try ngala ban yang pat ham e try kan rat bat pendan buram ka kateng ka ba khoj ba ka ba kraw ka jongmi a try kan rat wat langi ma wat langi la ma di ka jing e how new snem try kan rat ba kunjuru try ka yeng ka jonga try ngala bat re kum ba me la ong try kan rat ki ai baro kinu ja khem kjing tip kjong mi ngai scam try kara dikita baro ki dei ki ba me mala tip ba me mala thumu try kara bang apdiang try kara ba kan ni nga long kan ni nga yang ru dei ko bor ka jong mi try kara ba me ai try kara om tang manga try kara baro ko pathei kara ma dik jing e ko buon try kara re mem shem la e try kara mala ke mala da try kara ya kita ki ba wa dia mi try kara ya kita ki ba thrang ya mi try kara khublei shubon try kara tang kentien kublai shubun kalong ko barit try kan rat hemi ban ai henry to shinti try kan rat to pendan buram try kan rat ke ei try kan rat pemedan man le to ong try kan rat om tang yang a yang i baro try kan rat ki badan hang ni to shim try kan rat to pen ya try kan rat to pen kop me du men siam ba khoi try kan rat to pen klain bor try kan rat na mang la dab mat uni usnem u bai ngim siam la poi perkhat try kanat te sakhan dat por try kanat ngin yo ma du news nem ubat mai ngim tip try kanat news nem du e uban wan handi nget try kanat mi abangi phai shami community nami ma mela tip la pai ki baro try kanat ki ban salong ki ban saja ki ba men sa ai try kanat kum ta try ngi de ni long tang ki barit try ring klo ban it yami try kanat ba men pen ya try kanat wat yangi ta kajing thai try kanat bangin phai dien nami to pen kop yangi do men siam khoi try kanat to pen khlain yangi try kanat to yangi ta kajing palai men siam try kanat bangin pediang ye ki bangim la try kanat pen kalaya ka bat kumjuru try kajing shlur try kanat ba ki bangin la ban pen kalaya ka try kanat ba kajing start ba kajing shampang bangin ang ya chakmat try kanat ha ka bangin ang ra ka gospel jongmi bangin ang ngai bangin ang khlain kajing chania ba kana ya ap yemi try kanat tat kata kajing wan sen ka jongmi bat kum juru try kanat to pen kop yangi de wei do men siam ba khoi wei pi wei badan hangni ma sak khndiat ngin yo try kanat ba kham tam e yu shakri jongmi try kanat uban ai ka kentien ka ba khoi ba ka ba shisha try kanat to pen dap yu do men siam ba khoi try kanat to bangin la try ka bangin skap ya ka ba bangi mi na kani ka yengin yo dak ta ka men siam ka ba mela pen thamai yangi try kanat bat ka ba mela pen klein bod yangi try kanat khublei ka try kanat na mai kani ba me sngo ba me pediang try kanat ikapan kajing pan ba kajing katpat ka jonga ka try kanat ka pop bat ka barit try kanat na mai kani baro ngadem ngongu ngapan hak tem nong pen em jingi Jesus Christ amen. Shobang khat e Miss Beryl dona khonglam man pen kantang i kinjing kinchong iran chi kintiar ngantin haleng jong kajing samla ya kabangi pen paw kajing snu ka bakhla pi kum ki para samla ki khot jong ka balang hi bor akhwai ka ba phiju ya kneri ki ti jing rap jong phi namba kajing no senyang jong phi ha ki benta ba pher sha kajing samla la ka long kajing kinshow kajing chakri lang jong kum ki khun samla ba ngi ju long mana kisi palai ki por palai kumjuru ki singi utrai ki bagi nang pelong kumjuru nimra ki tu ki envelope ki bagi jupha check yeng jong pi but nimba ki donation ki ba piju ai ki jingrap yengi kini borok ki rong jing ik jong pi ya ka
kam jong kajing samla kam tam kajing ik jong pi ka ba penchakri yu try no im jing Jesus Christ ba pikirshan ya kajing samla ya ka ba kang la ban kner ya ti kajing rap jong ka sekitai ki bron kam kajing rap wala ka long ka liang ki long yeng long sam ki ba po kasnong malki ka ba don kajing duna kajing rap ila ban le kumta kan ka snem halang ba kan ka snem ru no ba kajing sem jong kan ka ri ka jai ban re ba kasnong ka taw hi ila yo ban rap ki wait li ki long yeng bat ngi la yo ru banyarap kini por Christmas ru saya ka ba wait li ki long yeng ka ba ki long jengker khu ki ka long jengkemen yang ki kun samla kham tam ru ka long jengkemen yu try no bu dong thau bangi le kini ke baro kam dei nam ta ka buram jong no ndai nam ta ka buram jong try tengi dan ru ya wei u no kai free to the class ka bangi ju kersan ha ka ling khatre jong ka balang ka long jengker khu ya ka balang hangre po silang wa swer ka ba ka wai ni gilat ka ba kala ban kersan ka jingilap gospel ka jong Jesus Christ ka jaka ka ba ya ka ba kedon ka tutorial class ki khna na class ki ba ret ki ba he te kum ka jing samla ka kersan ni wai no kai hang to bat ka long ka jing kerku ya ka balang ba ka long ka jing kerku itu kasong ka thau ka ba kila ban yo ya ka jing kai ba khampura apa kan ka tutorial class jong ka jing samla te kum ta kum ka jing samla ngi papa ka jing su ka bakhlawi pi baro numba ka jing kersan ka jong pi kum jur kum la ka jing no ka jong pi ki offering box ka ni ka jing sang kum taru to blai nang kar khui pi on ai bo pi no ai pi ka met ka ba khia kham tam ki kam ki jong ka jong pi ba kum jur ka jing puli ka jong pi ka jing persang ka jong pi ru ban wat ki kam ki jam blai nang kar khui pi ba unong blai bala ban pendap i jong kam jong ka yeng sam jong pi baro ka wei ta kan ka pon kerpat ya i mes berel dona kholam subam kentang ini kini kencau ini yang lang baro tôi nghĩ là ông trình đuổi cuộc ba chính bahab neng kup ni pat atrai pe ye nyuan ban dem det iksla chat ki bakhu e ki chong me ban ai ngu e me thapa pe ye ba me pen la atrai pe ye ki chat ki pat tlot ki jungi atrai pe ye ba ti ka men sim atrai ka baswai bangin la ban ki ka yeng ka ba kentang ka chong me atrai pe ye da ka jing ngau ngu ba da ka jing ngau scam atrai pe ye bangi wan ha ka ni ka jing seng ka bakum ka ni atrai pe ye ka ba long ka ba khatu e jong ni usnam ar hajar ar pho kanungi dak de jingu atra be it bamla ri mela amla ker par hadu kani ke klip mat bangila ban ring men sim bar kham tam atra be it bangin yo ban kiyo ka yeng ka bakantang e ka jongmi kumne kani ka por atra be it ha bangi wan ha ka yeng ka bakantang ka jongmi atra be it da ka do nut ka batingit da ki ti ki bejendong ku pa be it ni ai ngu e mi atra be it ben la atra be it pakum na kita ka do nut pakum na kita ki ti ni la ban no senyang te pa be it cha ka kam ka bakantang ka jongmi ya ki project ki prepare jong ka jinges eng samla tribe e to kur khui ki la ki long ki baret la ki long ki baret ka nu ro tribe to bu ki ti ki jing kur khu ha lo jong ki ai ba ka jinges eng samla ka nu ka benta ka ba ka penon kam kan man sei so ker hai tribe e bar ka nang penjar ya ka gospel ka jong mi tribe e hang ni hasiliang wa aswer ba ki keleng ki project tribe e jong ka jinges eng samla tenang ai ma mi ha kin dong yalam jong ka jinges eng samla ka jing start play tribe e bakin la ban penmi ker hai kum kini ki project tribe e bat ketik e ka jingmut ki jing perkhat ki men sim jong ki bai bat ki samla ro tribe e bakin la ban ai ker hai sha ka kam ka jong mi to isen ai tribe e ban chimti ya ka ni ka por bat e kani ke kenta ka basa jong kani ka sngi ai bangin yo ban mat ka jingkur khu blei ka jong mi hadu ka bawai no ka jong ka sngo yang gi da bab klet sibun ki palat ki tuna pa mi shem ka jing im jungi ha ka teng jisu pan ki ni baro amen. Mengkepan izin sekretaris bahwa mana aik jeng pemna.
Sertaman kijing pemna hani kajan miet yang kebaidai program merangsa injo kijing wa kerpang na Mr. Rilang Jerwa ba iban ai kijing gran hani kajan miet longi proposta bi konglam kum kijing sang samla pan in sia kendo aga ka program kijing ka bagi julong mala kasngi trai por sausteng bagi kedua kapol ka laiterik na baningkong ahaja arpuwe belong Jerman long Mr. Mark Anderson Karbengat ban pulis dang bat wai long Mr. Winsuk L Karmujai long Rai long Mr. Mewan Banshan Satun bat inong kran long Mr. David S Masal hani ka janmiat inyo ya ka kubor nam thamai bat aktu kasngi walong sismang yo ka kubor nam thamai bat belong agnes long Miss Sandarti Pingro bat inong lam jurwai long Miss Nancy B Pariat bawa cepat kemau bawa kacang sang sana aduk mengkani naik dua bar atrik along jasang kasih turai tang asu kemau ipi bawa jasang samla kemlong dak kadong ilong baik kat kibawan baru kun samla jong kabalang kibam tandu apa kabalang beri nak kibai kibalang do basa kibai kisnong ni kujuan jasang samla bawa jasang samla jungi hilap wan nama ba imdan nak kacang sang nak kidong ada ilong ya baru kibalang apa kabalang hilap wan jangan kacang sang lang ya kebangila ucap dilang mujung sang semlah ni long kecik tip ya pi rasalah bersyukur ni rujuk umlah akan gapuang kerpan misteri lang jurwa semua mun ai kecing wai kerpang kecung i Ningkong ngai ngui blei namta kijing ye chungu kijing don dekat chungu kat ni kijing ngi ya lenti nre ni don ha kijing ko jingkya ki mat ki bisat baklan tikum juru hakani ko poru kijing roi ka nai fi ka de khatin nong wei mat khateng kijing roi ka de there was Jesus. Check, check. Every time I try to make it on my own, every time I stand alone, and all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing to the ground, when the friends I had were nowhere to be found, couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I didn't know it, I couldn't see it. There was Jesus. For this man who needs amazing kind of grace, for forgiveness at a price I couldn't pay. I'm not perfect, so I thank God every day. There was Jesus. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like
blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, even when I'm in the wind, I can see it. There was Jesus in the mountain, in the valleys. There was Jesus in the shadows of the alleys. There was Jesus in the fire, in the flood. There was Jesus, always is and always was. No, I never walk alone. He's always there. In the waiting, in the searching, in the healing, in the hurting, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, every minute where I'm going, even when I couldn't know it, I couldn't see it. There was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. Nagpinta from Chungu. Amen. Tengin poi pa chkani ka bentai ka bangi asno ka khubor mai pastor pro pastor bi khonglam te kumala pteng subhai I haban kong jong jing stang jong jing sekri si seng pteng subhai pastor chkani jing sekri lang jongi ila penbai pro pastor nang ba ki telefon nang ba ki sekretari ba ila pteng ki jing khat subhai ka jongi bangi penpau jing su bakrau ba ila man kan nang ngi heri ka por lengkap bagi pelok jongi angut ki ba wan man senrani I profesor B khonglam ilong I profesor badan poka molngat postret I song isa te po umpernai ba ilong represent jangka Student Christian Movement of India Shillong unit te kum ka jing samla ngi so komen ba ngi so burom I ye ka ba ila man pen kongo ilade ya ka jing khot ka jongi kum ki khun samla hakan ni kapor ka jing sekri jongi ya ka bangina man pengkut no nusnam ajar po bangin padang pan nusnam thamai ajar po we tingis kami pastor dong khbor apne jongi tungin ya cha skor but ke boro ben ben kenong ka jingker ku yang yang ngirang baro bai ki baro ki bala mi snow ni gilan ki teknologi ka bangina pan snow sapi kum ki parbangai jong ka balang ki we kum jo te shwa bai pastor in chimi ka bentang ka jongi ya Rawai ke jing rawai pa sispa sa bukundai sispa sa punyo na kabarim konang aplang ber snow yangi penpau medan kan kumba me kai banduai donot ai ban kerpan da jinggen angin pedang kaktian da jinggen ngin duai pada khmat jong trai jogi la donot par ngin ai ora saudi rekhot ke jing rawai pa sispa sa bukundai sispa sa punyo hading ni ke jing rawai ngaskerpat pa I profesor bi khonglam sumha man shimi komenta jong I
kumen sim jonga tukur khu yo trai wat klet yi jing le bha jongu baro wei pa wei ubriu bat ka wei pa ka wei ka briu idon ye la ki jong ki jing angnut bat ye la ki jong ki jing kbilenti ye ki ba bha bat ye ki ba krau ye ki ba ublei udan ban kurku hangi sa shisin pat hagani ke miet ke ba khat du e jong nu snem ar hajar ar po ngawan ra ige jing kublei ye ka balang malki hi baro ko wei pang ye ke jing seng samla balang presbyterian malki kepala pai kemat syanga ban ai ye ke benta ye ke ban sami ke kubon ke tien ke jong ublei hapedeng jongi sa sisien pat hagani ke miet ke benta ngasngo ke men si ke dei e bangala ban pelaj ke por ke bakordor bandon hapedeng jong pi hagani ke jing seng pen kre ban pediang yo snem ubatamai kicing kublei pi baro at kibala bandon hangni badi ki bomla ru bandon hangni tu blei kicing suk una yai kurku bad unang yayalam yala ka jong kicing seng samla badi ka balang hi baro kowe ngadon kicing sngojan ya ka balang presbyterian malki haki arteli ki ai kabading kong kalong bangadon kikur ki mama ki jonga hangdi hamalki badi temen besan sok lia ilong ku padeng ki jonga hake jinge de hakado mangalawan kham koloi meneng alayo bandrung hake ying jongki kata ka de jing sngojan ka bading kong ka jing sngojan ka baar kalong ka balang hi baro ko wei namar ka de ka balang malki ka balawan ban kiu siki jaka ka jongi pernai badru ban seng ka balang ka jongi hang te pernai ngadai udu khot jong ka balang presbyterian pernai hendrai ha ka ministry dangshen hisnam tam ngaladon ha ka maulangat pastoriat ya ka ban syakri ka kamu kenrat hangta namar kata ngasngau shingan ngasngau saat ke mensim nganyok banwan si ka balang kemi ka beseng ya ka balang gojongi hangte pernai ngala kham syem jing e ban pen kongu program namar bangadon sibun ki kam ban le ngam jula ban klet ikawei ni kijing seng Easter Sunday kawei ke balang galakot program yang kong pastor hinwan keren sipau baji men step dang laj em Easter Sunday ngong map ngaladon program si baji steng laj em ngong map ladon program riu siteng ladon program em ngong map ladon program tiki ong wan ada kebasan siteng men step kadi ke sunrise service hap khitia sau baji men step mlak banong em malkiru ladon sibun kijing syakot banda dei ki wei ki singile singala banong em hendrai ke de ki jing seng ke bom jutang kham jing yo jing khot ki jing seng ke balong min miet ai ka por si phau si teng ka balang klem ki samla kalong ka balang klem kalawei wong upop shenoda ubalai the church without youth is a church without a future sngo kemen nama kata bagi jing seng samla ka balang malki sim ye kini ke sien jam ban pelong ye kini ke jing syakrilang hakani ke miet ka bamenta ka por jing long samla ka de ka por ka ba kementam ka jing ibu brio bat ka por jing long samla ka deiru ka por ka ba matam haka jing ibu brio ladang imnang ban pikir bahaya ka Martin Luther King Jr. haka por jing long samla wong I have a dream ngadon ke jing pot sniu iki ki ba krau na ka benta ka ri ban na ka benta ka buram ka jong ublei rukum ju C.S. Lewis Wong baka por jing long samla kadi ka por jong ka jing simrai kanu karai ka bangi sim ka por jing long samla kan salong kala syai bat kala sisngi ke jongi ngidon hakani ka snem lajan sisnem lada om barok lai span ru pesan teliki sngi bangila dei bani kendu ye kani ka klam covid khat khandai ban ngidon hapdeng jong ka pandemic hapdeng jong kani ka snem bangila yai lingba ngadon tang ko ke kentien ban ong kani ka miet habang pendem mene ke jing duai shaban wan makata ka jing duai ka long ka jing sngongu yo blei William Shakespeare wong a u blei u ba ai hanga ya ka jing im ai ru hanga ya ka men sim jong ke jing sngongu laka thma kan nang jur a khot ingim ki samna ba ka balang tungin om ken ran ngin shania hau jisu u balong u blei
ubadon bortam hakawai ni kijing seng kreng kadang wansien sketri jong kadang balang lafun yang pastor pilakan mau i program jong pi ngong hooj ngalakan mau ilapan kan mau i kijing don kambaro bar hakabakhat do i ong pastor saban bu ngaswa ong tang kediak ngong kai kata kan mau i ke message mo short and sweet kabalingkot bat kabatiang ti hakan ni ke janmiet ke mentaru leng maju ke senam kala ai jing hikai yang banganang ban penlengkot ye ke kubor hakaban sam ke ketien ke jong ublei hakan ni ke jing im ke jongi ngidon shibun ki jing kwa bat lesela dengin yo ye kalat ban pan ngindon shibun ki jing kwa ban pan ki kun haba imei in le yo kindon shibun ki jing kwa ban pa imei pin thiet yang akan ni pin thiet yang akan tai pin thiet yang uniu jing bam pin thiet yang akan ni ki jing le kai ki sam laru ngidon ni le ke jong ki jing kwa lesela dengin yo ye kalat ban pan balawat mingi balarang baru ilong kumta balai lesela kum kini kemiet la dengin yo ye kalat ban pan no blei tip ke ai ke bangingin pan no blei le sila dengin yo i ke bakum kata ka kabuk siar le sing ida tho ke we ke register le si ka sla ke page ke bajrong kin don shibun ki jingkwa ha ke jing im jongi u khon sorong auriaru u yo i kata ka kabuk siar ban pan no pa jong u ye ka bha ka jong u ka ba udai ban yo henry ngi i be jing pan jong u ka kut no hasem sniang ha ka ba u pen kala no i ke jing pan jong u om shu ai yang Henry khon serong auria daya sem seniang bawang penlong yang tang syakri barit jong me ngini pendem hagi jing duai ya ke tien ke ba koridor ke ba donbor ke ba krau ke jong me ko trai aingin sngo hagan gemiet bad ke bor ke jong ka hapedeng jongi keren atrai lembau syakri barit u jong me ngikloi ban syakor namar melong ublei ujongi tap yang ide ke snam ke jama ke konrat habangi syong hakane ke yeng ke bakentang ke jong me ngidon lagi jong ki je kendo haga jingim ke jongi bat ngiduai ko trai ba i jonga men keren thmai bat yai keren thmai ningkong yang au ba yang hang ni badingi ke bas ngap ik ketien jong me hakane ke miet haga kerteng ke badon bor tamu jisu ngiduai amen. Nakwa hakani ke miet ban keren ni kini ke kubor ke ai ke jingpan jongi na ublei sakindiat kenta ngin sarung show snem ubatmai pat lesi hakani ke jingeseng ngakwa bakat pingidang syong ke jaka syong ke jongi bangan wanra ini ke kubor kwa pi ke jaka syong ke jong pi la ke ban puson ngidon ni lagi jong ke jingkwa jongi ban pan na ublei kabintan ke ketien jong ublei ke kitab Exodus kalenong ke balai pulai ke dekot ke bakhatsan ngakwa panwanra akan ke miet tang yau ni we ubrio ubale si kan longkum ke jing ai jing mut yangi hakade ke jing seng ngin sngo ya hap jing mut em bat uni ubrio jong ublei ublapan ye ke jing pan nakmat jong ublei Exodus lai pulai dekot ke bakhatsan ki kentien ki baong kum ni anda kumta ula ong hau kapamod Moses ula ong hau blei lem da let ke kmat jong me lem bat ngi te wat ya lam shu yangi nang ni kata kani ke jingpan ke jong Moses na blei lem da let ke kmat jong me lem bat ngi wat ya lam shu yangi nang ni kata kani ke jingpan ke jong Moses ya ke jing yalam ke jong ublei ke jingpan ke jong Moses ya ke kmat jong ublei haba udei ban yalam ya ki kon Israel nganam yo thoi ke history jong Moses barok ni tip u ei Moses bat ke bakum no ke jing yai lenti jong u ulayo ika kabuk siar le si de ke jing yalam bastad jong ublei balapen he pen san yu u haka ying jong usiem paro ngaju ong ban de dei bu usa kham slem le si unjin telayo ban long usa wei padu paro hakari Egypt Henry ublei ulak khat yo Moses naka jingim jong ke jing kerhai ke jingim ka paho haying sim ke jing ba mayu kwa uyo karyam mayu kwa uyo ke jing start ka biang palat uyo hakari Egypt haba ula he lesan
haka yeng sim paro Henry shabajiliu ka donut jong uniu samla Moses don gijing sngaut hili don gijing long suda hapo jongu bat kata kalong bau blei ula donnya ka plan ban khot yu baun long unong yalam ban pelayim miki kon Israel nakari Egypt kari jong gijing syak ring merau Cisin perkat ngau kumbakala biang lut hau Moses ke ayu kwa agajing imu yok lut Henry upen kok ngo ia gajing khot jong ublei haga baula shim ia gajing kesin jam ban pen kok ngo ia ledi banyalam yagi kon Israel nakari Egypt syakari kanan kiri ustad Bible ki ong bagajing jingai na Egypt syakanan kalong tang kumbak hatway sigi ay la dayat habanyat lingban na Filistia Kishnong Kadesh Bernia hadin kata poy syakari kanan kat kum kamap Henry ublei ulapen slam mi gajing yat lenti jongki hadu south post nem kadau barok kalong bengin siapet akini ke kubor na kaktian ke jong ublei ulapen dan kam ya uniu samla Moses banyalam mi ki kon Israel ki balasa saus pa lai post nem hari Egypt hakajing syakring merau kim yo jing lai luot kim yo lat ban syakri lai luot yu blei lapte yaki babon ba ki kendon Henry blei ula pendon kam rat ba yo Moses baun yalam mi ki kon Israel lengba ki jingjia ki bau blei ula pen pau hakari Egypt ula yalam yo Moses mi ki kon Israel lengba kri klau lengba ke duriau ke besau bat lengba ki ketang jong ke marah ki jing bagi kon Israel ki kendo ki long tek ke bau blei ula yalam yang ngiru hakani ke senem ki jing ki babon bengi dai ban yat lengba bat ekani ke jing jia kawan ban jia dai haka por bau blei ula khot yo Moses haulom Sinai banyak selok bat banyak keren bat bat bau blei un ai ru hau Moses ya kisip hau teli ki hukum nagamanta ki kon Israel kat bau Moses udang syong sata shalor lum banyak keren bat ublei andau lawan hiar na ulum Sinai yang kektian jung ublei Exodus lai puar lapen kendit yo Moses haga bau yo bakini ki kon Israel kiliasna ya kad kon masih siar kilia lawi ki jing deng jongki iki siar baki ki deng hakamet jongki bat kilas dang ban shna ya kata ka dor blei tau ka kon masih siar bat kila ong ya kini kentien ublei melawan lam yengi artet nakari Egypt nakari jo kejing long merau ki ai ke jingo bat ke jing dem ya kani ke blei tau ka kon masih siar ki klet yo ublei lam ye ki urishat ding bat urishat lo ha ke jing ya denti jongki ublei habau yo ki kon Israel hakalandong ka balai pulai kitab Exodus kadekot ke beningkong ter ngi yo ublei ong ngalangia ngalakadang bat ngalataj ya une upat ba ubasarong upat ba uba rendang ubam sngongo ye ke jingle pha jong ublei bat ong ublei hakadekot ke beningkong jong kalanong ka balai pulai yeng bat lek no nang ni mame bat uta upat lang jong me Moses yang no mentanang ni bat saya leji nang ni seri kanan ong kedekot ke baar bat ke balai ngan pa yo angel jonga syashua jong me tangba ong ublei tangba ngan om let kiu rengkat hap deng jong me ublei ulangia ula kedang ya ke jing long jong ki kon Israel padu ong khilej no nang ni yalam mi ki kon Israel ngan pa yo angel jonga yo don manu ba pentut iki jing ya lenti yo don manu ba wanyele thma ye me lenti uni angel jonga unyele nagabenta jong me nagabenta ki kon Israel tang ba ublei ngati ngan om let lang shu hap deng jong me ngalangia ban yalam ngalangia ban sneng ngalangia nagabenta ki kon Israel sisin perkat sngo gumba kalabiang sisin perkat sngo gumba Moses unong kublei shibun trai mele yalam mingi na ri Egypt
Melayalam ingi ke duriau besau, melayalam ingi ni jing ki babun, setang kendiat hingi lapoi. Semua kuman ong kalabiang katu. Henry Moses ong ketien jong ublay, haba uyo snow ya kini ke jing ong jong ublay. Ula pen pai ketien ya ublay, lem da let ke kmat jong me, lembat ngi, nganom tre ban sim matang sisen jamru, ban yat ang ni sekmat. Lem da mehi ma yang hasiwa jong lem da mehi ma yat hasiwa jongi, nganom tre ban yalam ya kini ki kon Israel. Kani kini ke jing pan jong Moses. Hap dengi jing ki baula dei bani kendo kumunong yalam. Ukwa ya ke jing yalam jong ublay hasiwa jong u. Para samla ba i jong hamal ki pat ki para bange ki barang kani kepor. Hatu katakan dei ne em. Ke jing don kam ka bakrau tam bangingin pan hasiwa bangin rung syau senam ubatamai. Ke jing yalam jong ublay. Ki kon Israel habaki yo ibo Moses tre suban yalam yaki wong namar ba ublay tre suban lek ban ngi bakum tangam tre ban yalam nang ni sekmat ngin yale kumno ki ong kunong yalam Moses kilapan map bakila kum maniblay tau kilakum tam seneng yo ublay ulang lembau Moses ki kon Israel ko kon Israel rada pidang kwa ban yo i yanga banga yalam ya pi ladat pidang kwa ban yo i banga ngaya hasiwa jong pi pidon kamban le lightly ki ai kabaning kong kabaki kon Israel ki don kamban le ban yo i sa sisien ya ke jingelam jong ublay Exodus lai pulai de khot ka basau ki don kam ya ke jingkala ka bamot ka batmai lada ki kwa balada ngi kum ki samla kum ka balang ngi kwa sa sisien hakajing yai lenti ke bangila ngila kelon ngila hap ngila bakala bonsin kadon kam yang apa dia ngiru kumba kadon kam iki kon Israel kajing kelaba mod ke batamai ban ong ketien jong ublay kila yam ngosi ya mar kijing le jong ki bat kila laul di kijing deng jong ki ban pen pau sya ke pertei bagi dah ngosi shisha ya kata kijing le jong ki persya ya kamon ke jong ublay Syua bengin rung syau senem ubatamai. Ngakot ingim ki samla bat kebalang. Bangiru ngi don kam. Bat ngi yai don kam. Ya ke jing kelabamud. Kabatamai. Wei ulong kepa haka wei ke jing sengelap. Bangalit ban keren. Lawan ban IT syakmat. Bangong ke jing jong pi mama pi wan syakmat. Tau long kepa wong. Namar banga kemen. Ngalas ngau lengok. Bagi babun ki counseling ki bangangale ki bawan IT ki di ki kendo jing ki be kendo jing jenjar henry utau long kepau ong namar banganga kemen ngong kai ki jing kemen jong pi utau rang kepau long namar ba ublay udang keren yanga kumta ngakmen ngating yo ba ublay umju keren syu yanga ngating yo ba ublay umju pen kendo syu ki jing long pop ki jing bomman jonga ngawan na kani kesngi ba penduai na kamata jonga bangan nang yai mat ke jing keren jong ublay badai banganga kemen hakamen sim ke jonga ki kun Israel ki wan IT thma yele dia sachisen pat ban yo i sachisen ye ke jing alam ke jong ublay kawai ke samla kawai ke jing sengelap district kawan syakmat ko ong pastor man ki por bolong jing sengelap bat man mangasyong ke jing seng habadan ke jing khot ngam jula ban pen namar bang ade ke beriu ke telot ke bom don bor ke bor bon bon sin ngan le kum no mo bang anak ban im ke samla ke baskem ngong ye ke samla wei ni kinong tho ha wei ke kot uong maybe the starting is weak remember you should finish strong ha ke jing yai lenti jing ngi or bon sin ki samla ngi kelon bon sin kum ki samla ngi jen thot bat ke ni ke jingim jing ya ke perthai ke ni ke jing mare thong kajing kot yang apa ingin kisam lah kalong balik si ha kajing sedang ngilong ki batelot ha pedeng kajing marek ngi telot ha syuaban kut kajing marek ngi telot tabakin mau ka wei ngakot di pim kisam lah ngidon kami kajing giok kajing kelabamut ke batamai ha ka dok nut bejeliu jongi ban kata kalong bangi de ban poi syakatong ka bau blay ula kot yangi ki kon Israel bakin yo i kajing lam jong ublay
kiwan man IT thamai la de banda pen pau se ka perthei baki lau no i jing dang siar jongki kapalong ka dak jong ke jing pen i baki pen red yela de haki kichat ke jong utrai Jacob wong to pen red yela de khmat jong utrai te on pen krau ye pi kabar hadin ke jing kala ka bamut Exodus lai pulai nyau ka pra ka khot ki kon Israel hadin bakila pan map i ke jing pop ke jongki kila kala bamut na ke jing le baman jongki minta ki ngau don kam ya ke jing lam ke jong ublei ki ong mentang ngam don kam yau Jisu ngam don kam yau ublei ha ka jingim ke jonga ni ken mau itu ke jing ruai ha ka kot jing ruai ngajit yu Jisu balayap tip ka ke jing don kam ka khmat jongi pat kum ki samla pat kum ka balang wei pastor ha ka balang haki program youth week kensan ulapan kre ita ijing keli ibalingkot bat ula ais si pau teli ki sopan baki samlakin pendap bat ula ong bapin pendap ikini ke jubab ikini ke jingkeli dau kulam ke jingkeli ke baong what is your greatest need in life ka ke jing don kam ke bakrau tam ke jingim jompi bat ki samla kata ke jing seng klempoi perkat ki yo kita ke kot leng kedop ke keti kilas dang ban sayu kulam ban kilas dang ban pendap bat naki ban riu pau nyu pongut ki samla ki bawan jing seng youth week tau pastor songkai bat ngau ong ngau kendit ban yo i batang laingut lani saungut ki samla ki batho number 1 ublei haga jing im jonga sanpo sangut ki samla ki badan kata jing seng kila tho pen state ka baning kong ngakwa ka kam ka babiang ngakwa ka jing nang jing start ka babiang ngakwa ka kali ka remdor ngakwa ka ying ka ba internet ngakwa ka samla ka babriu ngakwa ka ni ngakwa ka tai anda gila poi se number pra number kendai ki kendit threat balaklet ika kerteng ublei bat kimla banai overwriting na mala tho du kulam ki sa tho number 7 number 8 ngadon kamru yo ublei haka perthei balak kiu lut haki liang baro jing nang jing start kayo ka kot haki liang baro ila kiu ngadon ke jing tieng bayo ila sedang ban kelet ru yo ublei kala pen kendit yang wei profesor ubla hek kerdan ngayo bani songkai namar bangatrai lembak SCM ngaju don selong ai kendu iki beri iki papun jat tau perlok jong aude Kristen ha ka po bangi di syabat u ko kedukan ulang yang apa pastor aku keli jing keli pi ko wei ula keli yang ketindong wei uang does God make sense uang dang don jing mut banyak keren you blay hey you blay ki briu mataki keli ke jing don jong ublay hendak ke tien ju blay ke khot yang i suk utau bengek nama uyo pediang ya ke jing dapura ke jong ublay ki kon Israel hadin ke jing kala ka bamut ki ngau don kam yo ublay ha ke jing im jong ki apa ublay penla yang i ha ke jing seng ha ke miet syabangin rung sya ke sedam ke batamai banong ko ong nong ruai semen sim ngadon kam trai ya me ngadon kam toker ku kunong penim ngadon kam ya me jing don jong me kan yai long jing kawai ba kabalai kabakun Israel gilale ban yo i sa sisi ni ke jing lam jong ublay Exodus lai pulai de khot ke bachipau kila mane yo trai haka tabernacle ka yeng bakentang jong ublay anda kila kala ka bamut kila ngau don kam yo ublay ke jing im jong ki ban minta ki kwa ban kiu se ka yeng ka bakentang ka jong ublay hakani ka snem sim la yo lat ban pli ya ka yeng bakentang jong ublay la bon banai kila don ki parasnong ki jong asitei ki boong balai bahapan khang ya ka yeng mani ngala ya thu ki kini ke jing pang kalong kumta ngong pi le bum ju khaman jing seng kum no pi keli khala balai ba khang mani tau long kpau ong bangalamut ban le jing seng no ken kat padang pli jing mani lek dalamut khang mani mut le jing seng no Paul ki sti jung ki Hebrew ong klem da klet no ya ki jing seng lang ki kon Israel mentagila ngau don kam sa sisien ban kiu se ka ying ka bakentang jong ublay Isaya ong ka ying jing duai bahang tang yo ban bread ye ki jing jong i haki chat ki jong Jisu hakani ka sngi kani ka miet ka basa kendiat kentangin sarung sa usna mo patamai hatu kani ka jing don kam
Kabau Moses usngau don kam ke jing im. Kan long de em ke jing sngau don kam yang nga badingi. Baladangi kwa sejisian ba ublay unyalam yangi. Hakani ke miet hak ba jar-jar ke jaka syong ke jongi. Aiti tmai yelede. Ong try ai hangai ke jing mut ke batmai. Ai hangai ke dot nut ke batmai. But ai hangai ke jing im ke batmai. Batungin kam sngau don kam yo ublay bani ki e hakani ke pertei. Kabangingi yo man kapor. Bat kam tam bangin iet bangin jiet ye kaban syakri yo ublay. Ki kon Israel kitip ye kani kawai yang kadakot ke bakat rio. Balada ublay unyalam yangi. Ngin salong ki bala kerpang na ki brio barok hakmat ke pertei. Lada ublay yo banyalam yangi. Ki kon Israel ki sngoto bakin salong ki bakerpang na ki brio barok hakani ke pertei. Ngitip bagi kon Israel ki day kita ki belajiat jong ublay the chosen one of God. Henry kita ka jingkerpang jongki kelas dang ban do no na pedeng jongki ki mane belai tau ki le ki kam khala bat ki e no yo ublay shadin kasyusa sa tangkanam chosen one of God. Henry ha ka jing im jongki mana kasngi ki le mane ki blay jongki nong way ki la phaidin ba yai phaidin na ublay. Kajat benriu kasih jong iru kadai kepala jit kerpang jong ublay ngadang syong maniki singi na ya keren baru parlok manong ong ni ulum selong jong di ulum bula kerpang sisya ngilek tang kendiat kilometer ni poi setem riboy kajing shit bom laban ong klem AC klem fan sulaim kiu sigitan bakap bordar jong ka silchar jantia kajing kluj bom laban ong let sigitan syalang kajing kluj bom laban ong let sigitan riwar dauki kajing kluj bom laban ong kajing shit uni ulum jongi ulong ulum bekerpang haga bahang ni umdan kam fan umdan kam AC ki brio ni ki we ki jela ki wan sadi haga we ka snam mengalit kai sesora kenduk itu ki brio na kalkata ngong ka ai ki ba pio i hakari jongi itai brio la kham temen ilong kemi yong ngala sirwan bon sien simi khalaya baka daw kalong ngakwa ban ring ni kini ki air pengat ki badon hakani ka ri ka kerpang ke jong ublay ula ai kerpang hangi kani keri ngilong ki kerpang henry ka ai ka bangiyo i kani keri jongi ngam julaban kelet aku ke snam bangalit meeting sa Bangalore ngalalit bandi sya ka ke dukan utau duk haru bandi sya hangta ula ong yang mewan na ka senong ayu na jela ayu ngalong yu ngwan selong tang su ong selong oh ngalabana bahas pang ke selong ngala perkat unkan mau ika mau senram mo unkan mau ika sokra unkan mau ika mau lenong kita spot ki babun ngala ku samreki na masung sorong bu tip bakal ngawan na selong henry ula ong kan san ni ke kentien mewan na ka Christian state ngala kendit bau new Hindu utip yang bangawan na ka jela Kristen sngau pomat makitip bahkan ni ke jela jungi kambun ke di Kristen henry gai yo iki kot kubor ke yi ha bangilek iwan hakum ke di miet ke pemerintah tip ka ngut ki samna jungi ki ja hakum ke di miet ke pemerintah tip ka ngut ki samna ki long kepagi long kemi jungi ki sakamano bangin salong ki bakerpang na ki brio baro yangi haduk mentakasngi ublay ulay alam yangi kadang don em ke jinglong kerpang jungi ngi kerpang om namar bengilong ki bestat ngi kerpang om namar bengilong ki beriu spa ke jing kerpang jungi kalong bau blay uyo banyalam yangi apa do blay unda penla yangi ke jing seng samla bat ka balang hibaro ko way hakadi ka miet jong ke jing pen krek jungi ke new year bana ong try tu yalam yanga bangan pan ye ke jing yalam ke jong ublay hak jing ya denti jonga Solomon uyo ban pan no blay shibun ke henry ula pan ye jing start ujub hak jing tenju ula di ban pan ye ke ban laj ne ta jing tenju henry ujub upan ye jing yaisha hapdeng ke jing tenju u David upan ye ke bor no blay penyelek persya Goliat ke Esther kalai ban pan ye ke nambat ke buram henry ke Esther ke pan ye ke jing ya da jong ublay Bartimayos upan baun yo imat namar usong hagajing matla upol upan ya ke bor ban yalap ya ke kerteng uji sukres ngasngau kemen ban yo sngo lambai Sherman bagajing seng samla balang marki kadan sibun ki project
banyalap ika kerteng Jesus Christ kumupol. Bat ka banga kham sngo iet bat sngo tenat kalong. Ka jing im us Samson. Briu bladan ikan nam bat ka buram. Samlau ba klan bodan bor. Henry ula syariam haka delila. Lak hilen dom yu sinyo jungu nasar jungu blai. Lak klau iki khmat jungu. Bat dan bor syu. Chisin men shwa ulong badan bor. Henry minta dan bor syu. Ula do ika bor bau blai ula penkup hu namar ki rong pong jong kani ka perthai. Kai ga bang sngo tenat kalong ha pulis pang Samson bau ong. Hapdeng kita kijing matla bala klau ika khmat jong hapdeng kijing syar khibenya ki Filistia. Hapdeng kijing lendom sinyo jong dan bor syu. U kuasa sisi ni ka bor jong blai u ong kum no. Satang kan ni sisien. Pendep pengkup bor yang atrai. Bangan pendon burom yame. Satanggan isisien pen klan yang atrai. Bangan pendon burom yame. Kum kisam la ngila urbun bun sin. Ngila kelon bun sin. Ngakot ingi hakani kemiet. Bau bleun penla ingi kuma penla yu Samson. Trai sa sisien mantau snem. Ngadon kam ya kecing pen ko bor thamai jong me. Padu blei ula pendon kam berat ba. Yau Samson ban pen pau ya ke burom ke jong u. Blai udan ban khot yingi hakani ke miet ke pemerintah. Badu kuak banyalam yingi mki samla. CJ John uwe ni kinong yalap bunong thokot uong baga jing im jongi kalong kum ka kali. Bad habaka dei kum ka kali ka jing kali kalong mano badai u driver jongka. Bun sin yi pa syong yo jisu hasait. Bad kham ngosi ong CJ John bayo le sin yala kum set yu shab hen jongka kaliru. Udon bat ni tambah juyo banyalam yengi abda bulan penla yengi hakani kemiet barang trai jing im jong atau shim pendan kam yaka naga benta keburom ke jongme bulan kurku yengi leng bai ni kubor ibaling kot hakani kemiet ba sya bengin rung chau snam ubatamai ngin pan ye ke jingalam ke jong ublei hakani ke por ke benta ngakwa ban ai wei ijing ruai ibaling kot Ibakani ke jing ruai ke ketien nong wei ke bangi li juyala lendet jing ruai bela ruai de ke Karen Peck 4 days late amda day nong ruai bet tambakani ke jing ruai kat habang ayeng ban keren ngaju sngo tanat ban ruai ke jing ruai ban ngangej kandalong ke jing kerku ye ke jing im jongi sa sisien pan Lazarus udan haulum jing tep la pentulun yu mau khang jong u ban umi pat ha ka bor jong blei ni sakut bon sien ki lom jing tep ki ba pher jong jing im jongi Abah haswa bengin rung syong ni usnam uthamai ublen pentulun ri umau khang ubala ka lenti yang im kisam la bom sya ingi bantur syakmat ba ublei sa sisien udang biang kapor he's not late udang biang kapor naga benta ke jing im ke jongi iwei ke kerteng jong ke jing ruai 4 days late The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus. He did not come, and they wondered why. The death watch was over. They buried 4 days. Somebody said he'll soon be here. The Lord's on his way. Martha ran to him, and then Lord, if you had been here, you could have healed him.
is God's way, not yours or mine. And isn't it great when He's 4 days late, He's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand. He's been there for 4 days. The gravestone was rolled back, and Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, He's alive, He's alive, He's alive. You may be fighting a battle of fear. You cry to the Lord, I need you now, but He has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause He's still the same. He'll soon be here. He'll roll back the stone, and He'll call out your name. When He's 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why You waited so long, but His way is God's way, not yours or mine. Isn't it great when He's 4 days late, He's still on time. My God is great when He's 4 days late, He's still on time. On time. Ngini duai. Ai ngu ime ko ken rahat ba iye jonga. Mengiyo ban ring bat penihar ben siem. Haki minit syua ban rung syau snem ubat mai. Ngitip ku terai bagi sengi ki bandang wan. Habangi pej ye ki kubor sau dong jengi. I ko bakin nang bat kin nang kam Habangi pej ye ki sengi ki bandang wan ko terai ngiyo I tangi ki jing do jing kermen. Ringi ai ngu ime ko terai. Baham be abai me yalam ye ke jing im jongi don ke jing kermen. Haba me yalam ki sama jongi don ke jing kermen. Haba me yalam ye ka balang ko jama hamalki don ke jing kermen. Kumba me yalam yo Moses leng bagi jing ban poi hadu keri kanan. Atra yalam mila ka jonga jing seng samla. Yalam mi kinong yalam jongka, yalam mi ki dikot jongka, yalam mi ka balang jome kinong syarai jongka. Ye ki jing seng kentei, ye ki jing seng kena, ye ki rempe yang Kristan, ye ki long kemi ki long pa barok utrai be ye jonga. Ngindrung siya ka snem ka batamai. Daga bangingi tip baki sen jam jingi barok ki long, haga jing tip jong me. Trai be ye jonga. Ya ingu ye mena markani ka kubor. Kapangangangat inmi nang nirangkat bagi jing persat, bagi jing puson na gajing im jongi. To yalam terai babha. Ya gajing im jongi kum ki kon ki jong me. Ya aingu ya me. Ba me ngap yengi, me ngau yengi, ban me pediang yengi, ya gajing duai ki bejar-jar jongi. Sya bejil utam ke dok nut jongi. Metip i gajing don kam jongi, metip i gajing jongi, ban metip ya barok kepada syapang jongi. Ni aingu yang bebe me pediang ingi kum de ke bangingi long. Ban me ngap ban mahap iki pop ki babon belin jongi. Ban me yalam ru yengi. Mentas ki bom jukut bro. Amen. So bang nuai ni kajing sakri jungi hari kamian ang kerpan yai ba Robert Motho ibelong iway ni kinong ketkam ngabari menjong kajing samla ba kajuk kaporu iway ni dekat jong komiti balang ba inbu kajing duai yai ki boro
bala pendep akan ka por akan ka janmet kham tamru ban bu jingdwai ban aingu iulei bola lelam menti ngi kum ki khun samla ya ka balang hi bor akoi lama ni gasnem wala ngi kendu ki jing ki jing wit ki jing thut ha ka tri ka kta ka puli ku puthi ka yai ka yang rei ulei shim le ino yangi bola ailat ing sisin pat ka bangina man shakri kum ni kum balong in kerpat yu iban dwai namta ka ni gasnem bathamai ka bangina ban bret ikai ki bor jing long barim jongi abangin chania hoble bangin pan yoble kata ka jing suk ka jing light ni gnu ka jing ka jing kemen bangina man yai lai lut hakaring stem ka thamai kham tam bangina manong ki ba kham jan chuble bangina manong ki sakri kuble bangina man sakhi u hai ki office ku jongi hai ki school ku jongi ki college ku jongi ha ka yai ki yang ku jongi kham tam ru bangina manong kita ki atiar ya ka bangina manong ki kubor saya tak beriu ki ompat chemi thu iblei teknik kapon kerpat ni ba Robert Motho subam jingdwai ki ki bro pendem pekunjuru ban aingu iki akan ni stem bar sistem kamjuru man kerpat ya ka jing ka jongblei hak ni stem kebanwan tapi nak man sim bentalang jing jarjar ka jing kam jong simet ading kata ba Robert ni siap pa ka jing penwai ka jing sekri ka jongi bar Tangi doi. Kumni parau try bo blai ku panging bahab neng. Blai belong try jaga mat pat kemen sim. Ni aingu bangi don ni blai bu kumame. Ubabat akaling hok ti ka jame pat omdan ke ke bon ja ka perthai. Ka belong klem ka jingtip ka jame. Ni aingu ime ko pa ba me panla i kat ni kum ki khon samla jaga balang. Banya don ni ka ban shakri me ka ni ka kenta ka ba khaddu jong ni usnem. Wa ya try kum ki khon samla lengba jong ni snem ko try la ya ji ka por ka ba juat ko try jis bi ringi pen pau ki jing sngo wa pedeng ni ki jing ka bangi ya lengba ko try de ka khti ka jome ka ba yala mengi hadu ka ni ka khlimat ka bamta ni pen pau ki jing sngo nak ban ta ki nong kit kham jo ka jing sang samla ko try me ma ai ki ka mat ba khot ba khya me kar khu kar hai ki ko try kham ta me ka bor men sim ko try jis bi ba ki la nang ya chaprang da ka bor ka jing lam ka jome Yangu ime ko try na mta ka khlemat ka bamanta lengba ka jingpule na ka ktin ka jome ka jingruai ka bangi yo bat kerpang ru nam ta ka khubor ka bangi sngo ko try balem da ka khmat jome ka long haswa jongi inom la ko try ban ya je ka ni ka lenti trangi pen pau ki jing sngo ka khubor ka jome ni pen pau ki jing sngo I pastor bal ai ka ni ka khubor sisa ka try la long sisa ka bor ka jong men sim bu ko jome bat sha ba ka ktin ka jome kan yo jakka po jongi bengin la ruban pendon kam ya ka halaka singi ke jing im ke jingi try gani ka khlimat ka bamanta ni don ko try jis pe kum ki khon samla ki long kame ki long khpa bara pedeng ke jing ka bangi kundo ki yeng ki sem ke jingi ki don ki long yeng long sem ki ba pat ki ba pra ki don ki long yeng long sem ki ba kundo ki jing pang ke jitam ki don ki long yeng ki long sem ki ba la du no ki ba e ki ba than ke jong ki ra dwai ko try bo min sim jong un pen tengan ni ki ko try jis pe bekin sngo thu ba om dan ka e ka ba jaha ka perthai ka balong khlem ka jingtip ko jome I pen pau ka jing sngo ko try jis pe lengba jong ni snam hi baro jisnam bat lengba jong ni ka kenta ka ba khaddu ni wan ko try ban kerpat akhmat jome ba menya lamingi ko try satang khndet kenta ko try ni yo ban jam yo ni snam ba thamai kumla kran dai pastor ni I ko try bakat banang mi ki sngi ki jing ki ba bonja ken wan ka jing im ka jingi try jis pe kum ba ka khtien ka me ka ong lada khlem manga pem la le iru em ni sngo tho bang nom la ban ya je ken ka lenti inom la ban job je ka wei ru ka jing pen shoi ko try lem da me melong ha shwa jungi try ji sui cha ingi be kum ki khon samna ko try hapadang ki jing tenjo ki bo bon jai hapadang ki jing hapadang ki jing pen shoi ki bo bon jai im ka por ka ba ko try ji sui haki ba ka bor ka jong saitan ke le kum no ban tan ningi ko try bat ban pen khlami ki khon ki bla sius pa ke jome ni dwai ko try ba men ya lamingi da ka kti ka badan bor ka jome try men da ker khui ke project jong ka jing sang samla ki ba pher ko try men da ker khui ya ka jing ai ka kam ka jome khnam ka jing sang samla ka la ban pentrun ya ka kam ka jome ko try jis pe ker khui lang baro ling ba jong ni ka por bara bang mi no nang ni ko try in ya yo ni snem ba thmai ko try in don ya me ka jing im ka jongi ya lamingi try ki sngi ki badang sa
maap iki pop babon na ba kini barok ipa na ka kertang ka jumi Jisu menta bat chiri ki babam jikutru amen. Tengi asnowi ka jingdan kat ka jong trai no pun jing Yesus Kristus kan ka por kan ka miet ya ka bangina am pengkut ikan ka snem no ba kan ka jing sakri ka jongi ni pempau ka jing sungu ka bakrau ki nong sementa barok ki bala la dep pendep ki kam ka jong kamram ka jong ki ya ka ba kum ka jing samla ka tanrong ha ki terpeng ka batrat ka jong ki ni ai ku blai en do ki organis ni nong lam jirwai ya ba polis tang mo duai ba kum juru ya i bala ai ka jirwai kerpang to blai kur kui pi nai pi ya kamen sim pinang laman e ben sakri blai la long hadong no bentar kumju ya ka ba ula man kesani pi bola man ai pi ka met ka poi bukhiap khamtam kamen sim ka ba pinang laman sakri blai ha ki bentar ba pe ha ka sim jong pi ban ngai ku blai ya pastor bi kholam ya bala ai ngi to khubor apreng jongi es kam khubor ki ka ba ngi kum ki khun samla kum ki par banget beran kalinga yeng bakatang jong blai ngi ya so thu ha kalong pasai banget skam ngin mi ka de jing sekri ki jongi mi rengkat bat kan ki khubor tu ai bangila ban khot ka pa you try no jing Jesus Christ bola on pancai bor ki jong jing jongi ko man ka sngi ka bangi kendu ya ki jing ki bahar kom la ki long ki baret ni ki bakharau ngi kendu ikini ki virus ki ba per tungai skam bau antivirus jongi long try no penim jongi uji sukres ubulai unia lamingi undan angkal lambat ngi kum ki khun samla ka jeng kerpat ka jongi kum ka jeng sen samla ya pi ki para samla ngi dan kumne la khain kelum ngi dan kuma po chi spa san phong di ai teng kerpat di pi ba penyai be dang ka jeng sakri blai ka jongi kum ka jeng sen samla ka bangi pelong mentah ka sngi utrai ngi ju pelong eka ka sngi palai hadir ba ngi la yamir jengmut ba ngi lapet maka jengwan sekajeng sekebelai kedunat ki buon ki para samna ki ajeng mut jongi bangin pelong ka sngi utrai ka bangin la man ya wandang sekajeng sekri tingila le kunta ngi pempa ka jeng sunghu ka balang ka sya ngi man le kunta bar ngi i ba ka jeng sekri jongi ka lanang kiu bar ngi kermen maka numkut tangkat to hindai kana kiu na ka wi sngi utrai sakawi sngi utrai ngi kerpat tipi ki me ki pa ka bodan hang ne ki bala manong ki men ki para tu simi kani kelat ya bapak man pentip segi bahing masam jong pi ki khun ki kti ki jong pi ki majan ma par jong pi bani wer lang ban wan cha jing sakri lang kum ka jing sang samla ta ka jing sang samla ka ai kublai pi i wei pi wei ka teng ma theng tam jong trai nang penim jing Jesus Christ ya kani kastam pathamai kastam ajar wei ngilaya linti kuma sau punyo tli gisnam mangi pelong ni kani ka midnight service New Year's Eve las dang ni kani New Year's Eve aus nam kat khandai spa nyo pulai kat kum ki record bala bo tala sau punyo tli gisnam ngilaya linti tingis kam ngin la man petin men peteng ya ka na ka we gisnam ska we gisnam bakala man long kum ka nuksa sa ka we pat ki jing sen samla sa ka we pat ki balang ru ya ka bangin la man bu ngkong yukris om ya ka perthai om man pedeng ka jing som ha perthai hakiyeng gisem ngi ngi preng ngibut kau Kris kerana mengilapan IT ke baro ya kajim ngujungi hau Kris ya bola petin ya kasnam ngatmai ha kajim ngujungi tu ublai kajing sup undan kalang bat phi kum ki para samla ki kime ki pa ngujungi ki men ki para ngujungi kum juru ya phi ru ki bala ban ya snow lumba kini gilat pathai teknologi ya kabangila bu akani kapor ublai kajing sup undan kalang phi lumba kini kasnam arja alpuwai inyo kasnam ka bakamen kasnam ka basuk kasnam ya ka bangila man yai bet yai renti kasnam ka bang ibu yukur sakhmat jongi teng kerpat ya piru bas ngobha banya kersan lang ka jing samla numba ki jing ai ki jong pi dan menu ki bam pat la ban yo ki envelopes la ban ya kendu ya ki nong kit kam jong ka jing samla la ban ai pi ki envelope nama ka lang jing kersan ka jing samla hai ki benta ba per ha ka jing persang ka jong ka banyalap gospel jong Kris lama kiti kijingerap kejongka tingai kublai ru hakri kapor ki polok kejungi ki ba wan banyarap and ring ki video ki bangila ban telaka sika ki YouTube channel jong kabalang ki bangin sapan i Pukum juru ikini ki volunteers jong kabalang ki bala pembiang jong kamboro lomba kani ka
registration bat screening tu boleh kurkui piru kumju pat ya pilang baru ru ki ba pila ban wan man syakri ngi ringkat ban ngi hakani ko por ba khani kamet ublei ka jing suk undang ka pi ngi ai ka jeng ai kublei ni wa thmai pi hakani ko por ring bat ringkat ba ka ying sam jong pi hi baro ko wei tengin permai no kani ka jing syakri ka jungi hakani ka met ka bangin pengkut no ikani ka snam azar po bangin pedang pat yo snam azar po wei da ka jilwai wasan spa khat sao wasan spa nrio da ka barim anong pen em tuelam ngidam hakmat jongbe atrai banyaro yeme khramwai snam thamai mela ai bangi la yo am deng menta lingba kani ka snam lajing snai tu puslei met ba men siam ki jong ki pendam da jing ai yalam trai yo ngi bakla kat ba kisngi kinang ya anong pen em to yalam hading ngi jilwai masuk pat pa i pastor bala ai khubor in subhaban palai pa ingi da ka jing kharku penwai Yeah.
ki jingker khu ki baken sai tam ki ba kodor tam bat ki ba krau tam ki jong ubleu khon ba ubleu mun sim khoj ini ki lai hawai ublei ki bilang kabor kabare kabor kabakershan bat kabayalam yengi hagani ka snem ka bathamai ru kin jidok parhai balaga jong jinge seng samla jame hangni ki nong yalam jongka ki ban basan ki pastor ki di khot komiti balang ki parabanget baro akabalang ki rempe yang kristan ki banget ki jame ki ban kari ban keleng satlak jong ka perthei ki bamani ki bayaro khamtam ki basyak sitom taka kerteng ki jong me mentaj ki bom cukodru amen.